utau nong shat ula ong ye o nga Trai ngi dei ban le ya thu sakipulit katto ka ching le ben chong tu briu yo Benjamin lada kan dei ka ba Shisha ka ba bangin let pen tip sakipulit ho oit ka dei ka ba Shisha la ong utau nong shat kila let ban ya thu sakipulit ya ka ei ka bala ja baro pulit kila pha ya tau briu bo un let shwada ladi hatu kan dei ne em ka ba Shisha balada ka dei ka ba Shisha komta pen tip sangingin sawan ban kem ya tau briu ta briu la let kum bom bana ba bom tip ei shwa bo un rung la dan security uba ap ya kata kakit sa ya u bo un rung namar udei u briu bom chu ithu ya u la let man ya thu ya u ta utraying chang u ba udon u briu ba wan wat ya u la kli ya u wan kanungut wan marwei la ya thu ta security pha ya u bo un rung haplau bat ban yang hang ta ngan sawan uta security ula pha ya ta u briu ba un rung haplau bat ban yang hang ta haba ula rung la ya i ya wei khuna ab itlat ba ba dorang sare kata kaplau upet ya u hatu undei u Benjamin kat ba ta u briu dang pet ya ta khuna lawan ban ya kren ya u piden kam ayu ya nga o phiklan em ho nya khlan pidang kan mau ya nga la pet ba ya u ba dus ngau kumba ula chu iteng ya u em ngam da kan mau ba shu ngadei pa khana chang u Benjamin utang shu ngau ya kata klong snam chang ula tet stat ula pet chu Benjamin yo ngau ba usyo ngau ba ki kran sa phang ka kerteng chang u uru ula pet chaki piken mau em kumno Benjamin ulong la slam ngam chu wan pet shu ya u uklam chu bab ei ya u ba la shu ngam balai phi shu ngam o ula ong Benjamin uklam sa shu hang ne na do ba ula dap khat sau snam ti se ei ulat la kli upa khana Benjamin ngam tip ken bat chuan phai shu hato kata ka dei ka ba Shisha hoj ula ong hak ching Shisha lawan khnang sani ban wan pet yo Benjamin ngasung sa not bangam chu yo ban wan pet yo na do ba kla dep chia yo men janga kom to ndenga sung si ban yo sngo ba phi ong ba dan shu hang ne hatu ngin tang lap yo dang yiwan ban lap ti kalong ba chenchar kat ka ne ka sarba hata ka po lawan utanong shet balai mama ong kumno ong ba u Benjamin sa shu hang ne kumno phinut ban ong komta utai dei u Benjamin na lor ba u shitam na lor ba u Part-3 u konrad u Benjamin ola susngap kham lat kren shu hata ka po lawan saki kali pulit bat unong shet ula khat yo Benjamin hakating talat bat ngau thu la cha yu hang ta upa khana chang u ula kli phide u Benjamin hoj nga dei ula ong ula kedup ya u map khun yanga nga dei upa khana chang phi upara chang ipa chang phi map yanga bangam chu yo ban wan pet ya phi namar bangam dan pisa ngam po perkhat bakan wan chia ya phi da komne pi hap ban long maraw hang ne hayeng chang phi Benjamin ula sngolongo pakhana ka yeng changa se ka ni hoj khun ka yeng chang phi ka ni pulit kila kili hatu kan dei ka ching Shisha hoj la ong ta pakhana chang u pha yu nu briu un let sei ki kot kisla baro chang ka ni ka yeng u konrad u Benjamin la let ban sei ki kot ki pulit kila pet ya ki bat ka dei ka kerteng chang u pa chang u Benjamin bat u Benjamin u de nong yo ban ta ya baro ching dan ching em chang u pa chang u map nga Benjamin nga le ba klasi bun e ya phi nga khlamut man shim ya ki ching yo ban ta chang phi la pan map na pulit ba khlam dan ching mut ba un shim ya ki ching yo ban ta chang u Benjamin hoj la ong uta we u he pulit tang ba balai pat me le ben yo ne khuna hi wan hang ne ban kem ya me ya ki ching le ba man chang me ba me la le ben yo ne khuna om bangin kem ya me ba me la shim ya ka ni ka yeng pulit kila ra no ya u ta u konrad chang Benjamin pa khana chang Benjamin la kedup yo Benjamin khun na do menta ka sngi phila dei ma phi utrai chang ka ni ka yeng om tang ka ne ka yeng re ka company chang ukpa chang phi ru Benjamin la kmen ba haba la tip ye kiting Shisha la ai khuble yo ta nong shet ba la yarap ye u Benjamin la ong yo ta nong shet sa no byang ne ban nga wan nom let phai phen ya Trai lang no ban nga ka company chang ipa changa om shu kum unong shet ki Nongtrei baro hang ta klas ngolongo man tip ba u Benjamin u ba baro skatta ki ben nre u dei pen ban utrayeng kla septing yo ba u Benjamin un be kam ye ki nre u Benjamin u khlam be kam ye ki yo ban Trai kum ba ki chu Trai Benjamin walau sngo thu ba baro khat kata kaspa ka de ka chang u nre chu sngo sarong nre ulong u briu ba sngo ret
bat u ya baro ki Nongtrei chong u yo ban penya ya company chong u pa chong u baro ki Nongtrei kata ka company chong tenat ya u bat ki burom bha ya u Benjamin menta ulang wei ni ki briu baruspa wala yo ban le school bha handai dak cingerap chong ki Nongtrei chong u ka company chong u kanang ki kumba ka chulong kat bau konrat Benjamin u hap an sa patok na mar ki cingle bam hok bat ki cingi ben chong u yo Benjamin las ngo ba be ki cingle chong u la kran marwei bangan cindal le bhai u kum lau chong khun kan nam chia kum kan ne yanga ka cingle ran ul perkhat kum no ki breu kut sngo menta yanga hab ken tip ye kni ka cingle chonga ngam sngo not show bangan dang mi perthai satang bangan pan map no Benjamin ladau Benjamin u kloi ne em bandang map yanga ula ongi pulit bau kwa ban pan map no Benjamin pulit kila pen tip sha Benjamin habau Benjamin la sngo wi kata la perkhat bha bat ula let ban ya kendu ya u utang si yo Benjamin ulayam u Benjamin kran ai ula ong Benjamin lada phidang la ban map yanga sngo bha ban map yanga bat klet lut ye kitu ki cingle chonga baro Benjamin ulang ngut umbia bat ula perkhat hapo kamen sim chong u bangan klet ye kitu ki ai kalong ka bangam la ban klet kattu ngala sa iben handai habang yo sngo ki kenten pan map kadung ye kamen sim chonga balengan bu nut ye kita ngaru ngadai tang ubri u bombyang bat barap sibun ki cingduna lapet ye u hoj mama ula ong ka kloi ban map ye phi utang siyo sngo kata kanu sngo kuman kublai sibun khun ba phila ban map yanga hoj la ong Benjamin nak benta changa wat om sanut ngan ye le ban klet ya ka bala dab baro Benjamin la lit phai pat cha yin da ka cing kamen bat da ka cing suk ha kamen sim chang